tang namar ba gane ga khana shapang ul ruspa bolo saros kalong kumne kamut ba kalong shisha kumne tang namar ba gane parsi kalong kumne kamut ba kadon shisha kumne ba kalong shisha kumne thek hadin bo bru yap sangap lada gane ga parsi lada kalong thek kumne ga parsi hadin bo bru yap uba pop ulet shito unsha thang hang to hadujok nata uba hop ulet sha ka shedem abraham lada kalong kumne pitim ne be beja ka persha lot ya ka jinget jangki jiu shapang ka ek beja yu bri wadin ka jingyap haga testament brem ki jiu ki tip aba bru yap kam de gumne haga testament brem haba ki jiu haba bru yap ki jiu ki ngai ba bru lada ulong ba pop lena ba hok kin le shagawe ka jaka ka ba khot ka shiol bat kin le yo thya haga jingyap haga jing jar jar kin yo thya haga jing jar jar haga jing dom tliu tliu haga nyamra ba jiliu haga ri jong ka jingklet ki jiu ki tip ba kalong ta hadin bo bru yap balai pat kene ga farsi kelong kumne kene ga farsi ga persha ya ga jinga jing jiu shapang ka ig bajia yo bri hodin ga jingyap nagata ga daw pide ban tikna ba kene ga dai tang ga farsi bat ka farsi kala ban long ha ga no godor tamba kam dei thik kumto kumba yatho ha ga farsi don shipun ki farsi bo jisu yatho kana ba kam dei thik kumta shisha ngan pani pitang ki kapto ga ne ki farsi ki bo jisu yitho tabakam long thik kumta kumu farsi de nuksang na pi gwe ga gospel jung lukas long khat pra ka khot ka ba ar hadu khot ka ba pra jisu ne do khot nu kong ula kren shaki yeng ne ga farsi u ong snap ba ki de ban duai ba kren ki ga farsi wong la don we nong bishara ga we ga shnong ubom shapting yo blelem ne burom yo breu sap tang na marbo jisu ong ladon we breu unong bishar haga we gishnong kamut ba don tharai ga shnong hangno re hangno ba don we unong bishar da shnong kamut bo jisu umut shisha ya unore uno breu kashude ga farsi umdon kumuta breu umdon kumuta shnong ga jisha to wong la don ru hakata shnong gawai ka reun thei kaba lawan bon sin u ka ong tu le hok yanga halor uta ube yele yanga kamut ka ni ka reun thei ka le show ni unong bishar jong ne shnong banwat baka kwa ye ga hok changka namar don bri ube yele yaka tharele si ube kne ye ga jaka ka puta jangka bat ka de ga jangka bat shale bum hok hakin haune ubri way pat te kum ta ka le chunin nong bishar bon bishar hoy ka pti ka ek ba jihaw jisuong une ubri uno bishar patiaw ai ten re ka sha kawan man gesngi man gesngi ka kane ubri hadu bo ni uno bishar us ngwit e ka borong ni de kum ni baite nganam yo thya dem sho ngade ban to ngan chu ngade ban bishar ye ngane ubri ngade ban ai ka ta ka bade ka jongka pitip kumno jisu ong hani parchi ong hasngap khot ka ban riu ad khot ko san hanrei pen ban no khot ban yeu okay na do khot ban riu to kan shai ti trao lo ong hasngau ke ei ba uta unong bishar bom hok u ong ubleiti unom bishar hok ye kita ke beshepting yu ki balaniar karpat yu mansngi bat manmet bat ba usha slem na banta jangki nga ong api ba un bishar hok ye ki kumne ro sngap ka parsi gene gene une nong bishar patiaw e ye gene ga briu ka bawan karpat yu ba un bishar hok ye ka ba un ayaka ye kata ga hok ka bade ga jangka tare na mar ba usngawit makawan jiwan kumta haga bakhadu umban si uhaban bishar ye kata hok jongka ka bade jongka ujis ong hasngap une uno bishar bom hok kumno le patiaw ye ga jingkang jong jing lan yar jong kibriu jong wong ublei jengi umlong kumta
ta de jing pensha jong Jisu uble jing umde gumta pitip uble jing long gumta khot ga pra kong uble un bishar hok ye ki khon jong u kumne kemut manta nga ye tho yo ble ye jing e junga manta uble juba kata ga de jing long jong uble kata ga de ka jing mod jong Jisu bo ye tho ye ne parsi hare mangi pan gle gumno ngi perkat ngam gumne tarai uta uble de uta unong bishar uba shus ngap jarar bai buklik ti gumne ubom patio lam da pitet chite em unong play ge jing khang unong lam da pitet chite Jisu hagane parsi uklem don gi brigi ba perkat kam uta thara de uble bangi don kam man yai doai ban yo Jisu juba ong uble jing long umta uble jing ong ulong une uba bishar hok ye ki briu jong u kumne ro kene khten kumne ro kemot manta sngap namar bang kane parchi galong kumni bon ki briu ba perkat ba ta de uble jing de to do bshong aga ye po ying jo uba khang na ta ngite chite umple Jisu u ong bo uta umde kupa jingi sengap tang na mar baga parsi gelong mamni kamut ba uble jingi long tau kum tau nong bishar jong da sinong de ngan api ka tu kan segawe pat ka parsi jong kini ka langbrot bla jano da pi ka bible ka ongkum ni Jisu ukren shegi parsi jinsha kidon ki parsi ki sarus kini ki nong tho ki parsi ki wan bat ki snap ki Jisu ki namar Jisu lai pan bam ye di lembat ki uyelok bat ki nong krong khajana ba ki nong pop te parsi ki ong une bri updiang nong pop bat bam lembat ki snap ki khnyum namar bo Jisu uya bam lembat ki ba pop baru Jisu uya tho ye ki ne parsi ukran sha ki parsi ki bom sultanat ki bom itanat ek jinglong jong Jisu bo ya bam lembat ki nong pop uyelong perlok bat ki wong ha tho ngan tho pi ya ka parsi ong don we brio khot ka balai ul kren ki ne parsi ong le don we u ate ubriu uba napi uba don shispa teli kelang brot sangbo ong le don we ubriu uba don shispa teli lang brot jano ka we lang brot te kum tau u e na pren jupi ubom e ye kita ke kendai po kendai no namar don shispa teli lang brot ja ka we Jisu ong u e uba na pren jupi ubom e ye kita ke kendai po kendai bat ubom leit ban wat ye kita ka lang brot baru Jisu lek ban ye thu ong une ubriu ndah bau yo i bau ja ka we lang brot u e ye kita ke kendai po kendai u lek wat ye ka lang brot ndah bau lap ye ka u boy ka terpeng u lek pha chieng tindah haba u poi hieng ka e bau le u khot i lok chung u baru ong to lek kemen lembat ngan nambar ka lang brot jinga ka balaja mantang syem pat ye ka shisha ong pi kum joro kan long ka jingkemen kan long hapeneng naga banta we nong pop uba kala bamot ban ye lagi khandai po khandai ke bom don kam ye ke jingkala ka bamot pitim nem kene ka parsi kam ya hab bat ka logic bat ka theology jangi namar ngimut kumne ki khandai po ki shispa gelang brot de ki breu nang ta po khandai ngimut bagi to de breu ke balajing seng ki bom don kam ban ki bom don kam te ki bom de ki baja saklau hare ka lang brot ka baja de to ki breu ki bat dikyat ki ba le pop ki ba kum de kum tai ba ter te Jisu ulai khot ye gitu u e ye kine te umbenare namar ba ki ye shai le jing seng namar ba ki ye shai pani duai namar ba ki umta ter tamo kata de logic jongi habangi pule gini ga parsi ni ong ba kalong umta hanrai sengap ngathupi Jisu ukren khnang ye ni parsi sha ki parisi baru ong gumne ki khandai po khandai haji sha ki de parisi utawe bala jan ka kren Jepang kini ki perlok jong Jisu ke bede ki nong krong khajana ki nong lum khajana ba ki nong pop kita ada ki baja seklau ki lang borok ki bala ja ki khandai po khandai Jisu ong kini ken ki parisi ki batharai kim don kam mon kala bamot piti bale Jisu kren ni parsi namar ba ki parisi ki khnyom yo Jisu bo yolok bat kini ki nong pop baru ong ki khandai po khandai ki dai ki parisi ki boyo i le de ba kim don kam kala bamot namar ba ki la perkhat ile de ba ki dai lepa ki beri bohok
Tegi kendai ki dei ki Parisi kalang bro belajar kadai ya kini ki perlok chong Jisu ki nongkrong ka jana ba ki nongpok. Hari habangi pulih ni ga thot ni ga Parsi pitip kai ga bangi le ni bishar naga logic jong i naga rukom perkat jong i ong ki nongpok trai dei gitu ki bom juan jing seng dei gitu ki bakum dei gum tai dei ki ba teh re ki ba kendai ki mod dei mangi kain ki ba la don lepah ye mane ki bom don kam dei ban kelamut ki ba don kam man kelamut dei gitu kain ki ba syaklau dei gitu ki ba syrop dei gitu ni perkat gum ta bangi pelong yo uni ubawat lang brot dei Jisu antu bi ka don ka serniu hagane ki Parsi ho balai kam don tambah pide ban sngo tho bakam ya klik kam ya dei bat ka logic bat gur kom berkat jangi namar gar kum gur kom berkat jangi kade kene ki kendai ki bom don kam man kala mod dei ki beri ki bala jing seng lepa ki beri ki bom ju le pok ki bala don be hiji mane le ne kum da ter ki beri ki bon kam man kala mod dei ki to ki beri pok ta de ki logic jangi re pi pule kene pinlap klim kam ya dei bat ka logic jangi Jisu mod kumne kalang bro belajar dai gitu ki lok chong u ki ba ki Parisi ki keng bagi dei bapok bat kita ki kendai ki bom don ki bom don kam man kelamut Jisu umut ya ki Parisi kendai ka tho nam ta ki Parisi ki ba sung ho sampun ngai thu pi hage don shibon ke don sgawe ke thu pi ka haga jiwan jong tra Jisu tho ini ya gani Parsi ong don si pongut ki thesati sanut ki start sanut ki be te ki start ki ra ki umpniang ga serak chongki hagi khulpi chongki ki be pat kim don umpniang hagi khulpi chongki hagi serak chongki te shiteng senya ukonrat wan kumta ka don ka jing kaang ka don ka jing risa hakmi unong lai kore mulawan kumta ki khena ba yo thya kine ki shupongot ki thogi sangot ki thangi ki serak ki tebe ki ya ki kindo unong lai kurem kine ki sangot pat ki be kimdon umpnyang kumta ki leit thet umpnyang siteng lanti te kim lap sho yo tau nong lai kurem na bola ya hadin bakiwan Bible ko ong kite jingkang ki ong to place ingi kunrat na po yung ong ngam ju ithoi pi khele no nga phe ge bajitre man bat kum ta ter ni perkhat ye ngi sim ye ne be bakalong literal bakadai ba ba sisa thik kan sajia kum ta si bakhado de man to pi kam de ke su dei tang ga set Parsi na ban ta ga ba sisa kamut bakalong thik kan dei kum ne ke ba pi dei ban perkhat ro ga ne kamut ba Jisu uwan hagpor sitesnya ngabagi puli babel ngum ni oh kejiwan tra gade siteng senya namar siteng senya demon wan non krim kam ya dei kum ta de sangap la de wan hang ni ya po Meghalaya siteng senya ha po Amerika kade siteng sengi so la de ngi ong siteng senya hang ni mod Amerika le long siteng sengi mod kam ya hap kam ya dei sho siteng senya kamut siteng senya sisa bo unwan terkenrat jengi kamut thikum ga Parsi kan ja kum ta mdai dang tangan pulai pi kendiat segawai Jisu ong kumne ong don gawai ki brio ke ba don shipo ki suka pisa jang ta ja sitengka te kalum kalang ye ki ying tar hadu bakawat ka thangi serak kawat igata ga pisa ba ja no hadin bakawat kat kor ba khandai gong kumne ni de Lukas nom khasan kor ba khandai haba kala shem ye gata ga pisa ka khot ye perlok jangka bar ko ong tule kemel lembat ngan nambar ngala syam mi ka suka ka balaja jonga pimut pakaja sya umta ha bagi briu ki do ki kahap ke pisa hayeng nangta ni ka wat eta pisa hadin bakawat nangta ka khot yagi pramarjan ban ya celebrate ban le kemen my goodness kam jia umta sipotun ka ja sitengka wat himarwe lalap hi ndon kam man celebrate ndon kam man khot ki prolog ban yo ikata ga ban khawai na bata kata sitengka ja ka jingthmu jong Jisu golong kani ban ong kumni ka jingkemen kalong habneng naga banta we unong pop uba kalamut ka tagare ka khubor ka bo Jisu ko ban ong kamut thik kum gane ka Parsi ba kalong kumta sisa ba
ngakwa pin perkhan tang namar baga farsi kalong kumni kamut ba kalong sha kumni sakabai ke farsi ngan IP kanile ke bakam komik ba halno bakhan riu jong kitab Lukas ke gospel Lukas ladon wei ubriu ke Bible ko ong thot banangkong ladon bakhan riu ladon wei ubriu ubaruspa ubadon ro ye u steward kemut u manager u steward u manager u sordar yang aktin kasih teptip gebe geba uni u sordar le u bang klop te kidon gibri ki wan bat ong ni konrat ni ruspa ki ong konrat jeme ula le bomde ye ga pisa tangka jeme ye ga jingdon ji jeme u khot u ni konrat u khot yo ni steward yo ni sordar ong ngasngau ba ka jagum ta mede ngan sloit no ye ga ni ga kam sordar jeme bat ngan kick out jeme ngam don kam shu jeme tip ga ibole u ong te mentah ngan sha be kam dengan lek mentasha ki weipat ki sordar ngan lek ci gi badai gi sordar jong tubri ki basaram ngamo benong kito ki basaram yo ne kenrat yong ule ci ki ong pi basaram kano yo ne kenrat ki ong sispa tu ong lada kumta thono ta san tho thono san tho ku san tho la yo ban kelen ko om mangi sene tole show we paru ong mesa ram ka no yo ne kenrat utau ong ngaru sispa ong to thot do prapo kan ni ar pho ni ni pet ni kelen to pitip ke bajia ndah ba kri farsi bu jisu itho but haba kan ka haba jis haba ni kenrat mo benong jisu itho ini farsi ong haba ni kenrat u bumelik u yo sne kan jingle chong ne sordar ong te chike ni he dam ngam ju lap ku buni beri bestar wa shalak te namar ba shalak pelat kat ni te manta tharai ngadei ban tongan pen EP ne gadu khot ka ba right okay dengan puli git khot ka ba khandai wong shwa dur khot ko prate ga jingle chong ne bru de ga ba u yaro e ta ga jingle chong taw bru de bo ong tho tang san pho bo ong tho tang pra pho ong na bagi khon jini prate ki kam start bani khon jong ke hima ngaw pi tu pelang ni perlok daga pisa ga bom hok kenang ba anda ba kaya bakut kin priang pi siga yeng bom jikut kam don ji de e ba ga jim bom jikut re sngap uji sui tho ni parchi ba long kum ni but u ong uta uba la ban shania hai bakendiat ula la ru ban shania u hagata ka babon bakum ta ter to ka bangamut banong yipi de gani sna uji su u hane farsi u ong mo ne u kenrat u yaro yu ne ba phimla ban bu yo blai jengi haga jaka jone kenrat bon nangi habangi pulei kristana bangi pulei bible ngi bo be kumta de utaw kun rat mod de try de jisu namar bodon kitin tra ne mod bade bo try jisu de blay te namar ba mantak mod ublay u yaro yangi la dangi start pi la dangi bo kumta la dangi le kumta em ngi le bom de ye kitin ublay bar une kun rat malik u yaro yo ne ba u start u ba shalak do ong ini kitin kot ka ba khandai piro pile kumne pelum pelang perlok wat perlok thit perlok dan pisa bomo nda haba ga feel gitu pisa japi kising ba khadu hadin ba ga feel gitu pisa japi em pidon chibon ni perlok ban lum ye pi chi yeng jaki ge ban ai ja ai ba me pi namar ba phila le phila nang ban le e ha to por pi gan ngata da ho pi gan ne long ba kham komik kam tang na mar ba ni farchi long kumni kamut ba ga ja shisha kumne ha ka ba shisha ha ka ba literal kamut ba kalong literal kumni kamlong ba kamut ba kalong shisha kumni ka shude tang farchi ga beset sing shai nak benta ka weipat ke bo jisu set farchi ga de gani unono bri bala ban shania hai baret la ban shania u hai ba kraw
nono bala ban shania hani ke spa perthe la be ban shania yo bru wat ke spa ban jable ke ba kenja manse lalu pilong shisha bat kene ke berit pilong shisha he hero don ki bru ke ba yang ni berit impatio dala yo ke ba he ngansa take care bha ngansa pikir bha no lada mla ban lada pilong pikir hai bentai berit pilong long pikir hai bentai ba kra ka ta ga de message ke ba Jisu mut ban ong kam don Jisu khlemut ban ong bo ble bo taw bru spa de ble baru ble u ro yo taw bru bale bom de baru taw no kam long ta ti habau Jisu ye tho ye ga parsi spang ruspa bo Lazarus kamut bakalong to thek hadin jong gaji yap ka shude kane ka parsi ga de ka khana shagine ki brio ki Hellenistic Jew ki ba don ni kane kom perkhat chipang ke Hades namar ke Hades ka kum ki Greek ka de ka ta habau brio yap ule cheta but ki Jew kini ki Hellenistic Jew ki stamot perkhat ba nda habau brio yap unle shatu kum bayang lang ki Greek kata ke background ke nongrem ke history balai Jisu itu ini ke Parsi kamut bagalong si sagum ta thek bat kini kom perkaro ba ndabo bru yap ke mesim jo kami kamde ke jong Jiu kade ke jong Greek kani ha ke por jong kani ke Hellenistic period ke ya jong Hellenistic last part name show Chris kani ke idea kami nag jika jong Greek kam tamu Plato ke jingkai jong Plato bo yo no hikai jong philosopher jong Socrates ba ka hir pateng tar hado por jong Jisu ke long kumne haji sha ki jiu na kitip na bo bru yap usu yo thia tip yo thia ka jing yap yo thia ha usong uthia ha ka jing jar tip kata ka de kom perkat jong ki jiu ha ka testament brem tang namar ba kene ke Parsi kalong kumne Jisu itu kene ke Parsi kamut ba kalong kumta kamut Jisu klemut ban hikai ya kajing ya ka ba jahaden ke jiyap umu ban hikai ya ke we population room Jisu mut ban hikai kene ke we ong la da dia ba phim ngai yo Moses ba kinong thulpa phinam ngai wala da mi part we bru ne ke ba yap kata de message ke ba Jisu ko ban ong kumne namar kren sha ki jiu ki bom ngai ya bau de Chris baru ong pisu ong ba pin ngai ngala la nga ong banga de Chris pisu ong ba la nga de Chris la nga pensisa pi la nga proof banga de Chris pisu ong ba pin ngai nga no pinam ngai la da pin ngai ye Moses si jing tho jo Moses la da pin ngai inong tolpa pinam ngai wala da mi par wei bru no ba yawro kamot Jisu kren sila de ongan sa mi pat wala da hadin ke mi pat jenga bang min ke jing yap pinam ngai namar ba pinam ngai te yo Moses ba inong tolpa namar Moses no tulpa ki tulpa chapang jonga chapang gajing yap gajing mi pat jonga ti phim ngai gitu kumno phin ngai jenga wala thang mi pat ro kata de message ke bo Jisu kwa bana mi pat ye snan niam ngi mut bagalong sisa kum ta habo breu yap kalong ta no kam de kum ta